Phi poi ne em ha ka por ba dang samla hangne? Em, ngam pat poi. Pat ju poi re. Nga shu ong noh hi namar ki briew ki shu ïa ong kumne ki ong ba. Ko nang ko long jaka ïa hikai, baroh ngim ju thait ne ju tai. Syntiew bun rong ha phi ki phuh, dohkha bun jait ha phi ki buh. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok parajor sa shisien sha kane ka channel Ki Saw Aïom. Te mynta ngi ïa don hangne ha lynti ha kaba ngi mut leit kai sha Nanpolok. Ngi ïa don hangne haduh phra ngut. Te ngi ïa don bun jaka. Nga dei na thei na poh Rangtma. Na sha thaiñ Sohra, ine i dei na ei to? Na thaiñ Nongstoiñ. Thaiñ Nongstoiñ. Shnong, kyrteng shnong? Mawjai. Mawjai. Te ine? Nga dei shnong Pynjarain, na thaiñ Nongstoiñ. Ki na thaiñ Nongstoiñ. Hooid, na thaiñ Nongstoiñ. I ma? Nga na Nongtynïaw, nga leit shongkha sha Mawjai, nga dei na thaiñ Nongstoiñ. Tong dahun. Nai, to shnong? Nga ruh na Mawjai hi. Na Mawjai hi, ki bun na Mawjai. Ne? To, nga na Mawrah. Na Mawrah. I kong? Na Rangkhiat. Na Rangkhiat. Te ngi ïa don nangne, nangne, nangne. Ngi ïa don mynta phra ngut na ki shnong bapher bapher ki ba kham bun ki dei na tai na poh South West Khasi Hills mo, South West Khasi Hills. Te na sha thaiñ Mawkyrwat. Phi sngew kumno ma, phi shait poi man ka por sha Shillong? Em, phi ngam poi shisnem shisien poi. Shisien shisnem. Shillong, hooid. Phi dang lah ban kynmaw ha katno sien phi poi sha Shillong naduh ko? Ar sien, snem, ha ka snem 2014 nga poi. 2014. Hooid, nga poi nyngkong. Ha ka sien kaba ar nga poi mynta, ha une u snem 2023. Snem 2014, 2023. Hooid. Mynta 2024, ka mut phi la poi lai sien? Hooid, lai sien. Lai sien bad mynta? Hooid, lai sien mynta ngi poi shane. Katno kynta ban shong kali nangne na poh Shillong shaduh sha shnong jong phi? Poi 800. Tang ka bai kali 800? Hooid. Shisien leit? Shisien leit. Shisien leit 800? Hooid. Ba leit ba wan 1600? 1600 pat leit ba wan. La wai. Ban bylla sha ngi, ngi dang bylla 500 shi sngi. Lai sien hynriew long katno, long 1800. 1800, hooid. Ka mut la, lada bud wan Shillong hap bylla shi taïew bylla. Shi taïew, hooid. Shi taïew. Shi taïew bylla sa wan Shillong. Hooid. Tang bai kali. Tang bai kali. Pat da bai sha. Hooid. Te paralok ki don ki bun kiba na ki shnong kiba jngai bapher bapher. Te tang ka bai kali lada wan sha Shillong 1600. Nga tharai tip, te ka long kumno, ma ngi da shu sngap ma ngi wan na shnong hangne ka bai kali ka dang long kumba 300 tyngka kine. I ma? I ma 1600. 1600. Ba leit ba wan. Hooid. Paralok, mynta ngi ïa don hangne ha Nanpolok. Te paralok, ngi ïa don mynta hangne hapoh Nanpolok, ha kaba ngi ïa don bad kine ki paralok ki jong nga, ki don kiba napoh South West Khasi Hills, ki don ruh napoh thaiñ Sohra. Te mynta ngin shu ïakren noh ki sngew kumno mo. Phi sngew kumno mei ba phi poi mynta ka sngi hangne hapoh Nanpolok? Ngi sngew donbok. Sngew donbok. Ka Ka sien kaba katno phi poi hangne? Lai sien. Lai sien. Phi poi ne em ha ka por ba dang samla hangne? Em, ngam pat poi. Pat ju poi re. Nga shu ong noh hi namar ki briew ki shu ong kumne ki shu ong ba. Ko nang ko long jaka ïaid kai, baroh ngim ju thait ne ju tai. Syntiew bun rong ha phi ki buh, dohkha bun jait ha phi ki buh. Nga ong ïa phi kpa ba mynshuwa mo, shu poi. Tang ba ka la jngai ka shnong jong phi mo. Hooid. Ta, ta. Baba kumno? La poi katno sien? Nga te dang poi mynta ka sien hi. Mynta ka sien? Ka sien kaba nyngkong? Ka sien kaba nyngkong. Balei phim ju wan shane? Ba ngi la jngai palat. La jngai palat. La jngai palat. I dang i la poi katno sien? Nga la poi lai sien. Lai sien. Kham sngewtynnat ka sien kaba kumno? Kham sngewtynnat mynta hi. Mynta hi. Ïa bun briew te mo long kham sngewtynnat. Mynta hi sngewtynnat. Ha. Ta. Ina i duh. Nga la poi arsien. Arsien? Phi poi ha ka por ba kumno? Em, mynshuwa por dang ïaleit skul. Phi ïa wan na skul? Ha. Ka long kumno da ka jingkum wan? Sngewtynnat. Kham sngewtynnat mynno? Kham sngewtynnat mynta hi. Mynta? Balei phi sngewtynnat mynta? Ba ïa don kumne ïa bun. Ta, ta. Mama, ka dei ka sien kaba katno phi poi hangne hapoh? Ai khublei mama mo. Ta. Ta khublei kti. Khublei ïa phi. Nga la poi arsien mynta. Arsien? Arsien nga la poi. Ha Nan Polok? Ha Nan Polok. Phi poi ha ka por ba kumno phi la shah ïa khana khyndiat? Poi ha kaba la tymmen hi. La tymmen hi. Hooid. Te nga shu kynmaw haba poi hangne ki shu ïa ong ba kata ka Nan Polok jaka ïaid kai kaba ki shu wan ïakynduh shiba ïeit kumto ki shu wan ïashongkai. Te phi pat phi don em ka jaka peit kai kaba ha ka por ba phi dang samla mo? Bad phi la rangbah ruh ïoh pynkynmaw noh khyndiat ïa ka por ba phi dang samla. Phi don jaka peit kai ba phi la ïalam ïa i ba ïeit ban ïashongkai? Sha shnong te ki don hi, tang ba shane te um don. Tang sha shnong ka? Tang shu, hooid, sha shnong te. Ym lei lei ong ha kali kumta? Ym lei lei. Biang mo? Biang. Tang ban sngewtynnat. Okay. Ban pynkynmaw por mynshuwa. Mo, da. Sngewtynnat. To, ne u bah da. La poi katno sien hangne? Nga te la poi bun sien. La bun sien. Naduh da khynnah la poi shane. Ha. Te ka long kumno mynta pat ka jingwan jong phi? Te mynta te kham pher hi, namar ïa wan long kumba wan bad shi ïing shi sem te la ïakynduh paralok parajor na jan bad na jngai. La ïa wan ïa bun mo? Ha, la ïa wan ïa bun. Te ka long kumno, ha ka por ba phi dang phi la wan bun sien, phi la ju wan ïalam ba ïeit teng ne em ha kane ka jaka ha Nan Polok? Te don hi ka por ba wan. Phi la wan? Ha. Bad i ba ïeit. Ha. Phi dang ïa ïeit ne la ïalait ne bad ita? Dang ïa ïeit. Haduh mynta? Ha. Good boy, good boy. Haduh mynta. To. Ha, paralok mo? Mynta ngi la dep ïakren bad kitei ki paralok jong nga kiba ïadon nadien. Te ki la sngewtynnat baroh, ki la ong ba ki la sngewtynnat, ki ka dei ka sien kaba nyngkong, ba ar, ba lai, ba saw. Nga te la bun sien. Te tang kumne ngi ïa khublei ïa phi baroh. Ngin ïa ong lang kumno? Khublei shibun.